Ïoh thep kol u Messi na ka bynta ka ri Argentina, wat la u mih madan sa tad ha ka minit kaba 70. Kumta ruh pynlip noh ka Argentina ïa ka Iceland da 3 la not kol ha ka jingïalehkai paralok mynta ka step. Ka Argentina shuwa ban sdang ka FIFA World Cup mynta u snem 2026 ka la jop haduh baroh arsien ki jingïalehkai paralok. Ha kaba ka la jop ïa ka Honduras da 2 la not kol, bad mynta ka step ka la jop ïa ka Iceland da 3 la not kol. Ha ka jingïalehkai kaba la dep pyrshah ïa ka Honduras na ka liang jong u Messi u khlem mih madan satia. Bad mynta ka step ha ka jingïalehkai paralok pyrshah ka Iceland, u Messi u la mih madan sa tad ha ka minit kaba 70. Hynrei ha ka minit kaba 72 u Messi u la ïoh ïa ka shi kol lyngba ka penalty. Kumta lyngba kane ka shi kol kaba u Messi u la ïoh mynta ka step u la poi sha ka 911 kol ha ka career ka jong u. Bad 414 tylli ki assist. Ka Argentina ka la ïoh ban thep kol nyngkong mynta ka step ha ka minit kaba 8 lyngba Valentin Barco. Nangta ïa ka kol kaba ar la ïoh da u Lionel Messi lyngba ka penalty ha ka minit kaba 72. Bad ïa ka kol kaba lai la ïoh da u Thiago Almada, ïa kaba la assist da u Rodrigo De Paul ha ka minit kaba 86. Kumta ka Argentina ka la pynlip noh ïa ka Iceland da 3 la not kol ha kane ka jingïalehkai paralok mynta ka step. Kumta ruh mynta u Messi lyngba kane ka shi kol kaba la ïoh mynta mynstep u la poi sha ka 911 kol ha ka career ka jong u. Bad 414 tylli ki assist ha kaba ñiar ki rangïalehkai ha ka pyrthei kiban sa lah ban dang knieh ïa ka assist jong u Messi uba la ïoh mynta haduh 414 tylli ki assist. Ha kaba ha ka World Cup ka Argentina kan sa mih madan nyngkong sa tad ha ka 17 tarik mynta u bnai June ha ka por 6:30 mynstep pyrshah ïa ka Algeria. Khublei shibun.